Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kynhun rwai ba la kham paw ha ka nongbah Shillong, ka Aroha Choir, hapoh ka jingïalam jong ka Kong Pauline Warjri, ha ka 22 tarik u Nailar 2019 ka la pynlong da ka tamasa die jingbam na ka bynta ban pynmih pisa ïa ki dkhot jong kane ka kynhun ban bei ïa ka leit ka wan jong ki shuwa ba kin leit ïashim bynta ha ka jingïakop rwai kaban sa long ha ri Belgium ha u Naitung jong u snem 2020. Ha kane ka tamasa die jingbam ba la pynlong ha Cathedral Hall jong ka Balang All Saints, da ki spah ngut ki paidbah ki la wan ban ïashim bynta ban thied ïa ki jingbam ba la shet kyrpang sha ki nongthied nongpet. Te ngin leit sha kane ka jingïakop rwai kaba heh tam hapoh pyrthei, kane ka World Choir Games. Te ban pynmih pisa ka bai lynti bad ka bai leit. Te ngi ïaleh kumne kine ki paralok baroh khoit ki ïasynñiang lang. Te da ka ktien phareng ki shu ong, it takes a village to raise a child. Hynrei ka jingong jong nga, it takes a whole town, it needs a whole city to raise a choir. Te da ka jingsngewlem, ym dei tang ki kmie ki kpa jong kine ki khynnah kiba leit rwai, ym dei kiba ha ïing ba ha sem jong ki, ki paralok jong ngi, kiba ithuh ithaw, ki wan, ki shu wan ïarap bad ngi. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, ma ngi ïa shet, ngi ïa die, ngi ïa kynduh paralok kumne kan. Jingleit jong ngi kan long ka dei haduh une u snem ban wan. Te ngi la hap leh lypa, mynta ngin sa pynlong sa kawei ka food fest ha u bnai Tlang. Don artylli ki category, kawei ka jong ka championship, kawei ka open. Te ka championship ka dei ka jingïakop rwai kaba ban don kan kynthup ïa ki choir baroh khoit kiba ha khlieh tam ha ka pyrthei. Te kata ngi la ïoh rung khlem da hap audition namar ba ngi la dep jop shuwa ka Wales. Te kane ka rukom kaba ngi leh ka long ban kyntiew ïa ka jaitbynriew, ki khynnah ki nang ym tang ban rwai, hynrei ki nang mynta ban shet, ki nang kumno ban advertise, ki nang ban trei shitom, ki la ka peit miet, ngim ïa don por ban leh kano kano kaba sniew namar ba ngi la ïa shet, ngi la ïa tiew, ngi ïa rwai, te mynta kan ai mynsiem ïa ki samla kiba don sap. Bad ka ïarap ruh ki khynnah kiba la ïoh kum kane ka lad ban leh, kiba kwah ban shim ka music, ka jingtem bad ka jingrwai kum ka career. Ka ïarap ïa ki ba kin ïoh kam shane shatai, ki lah ban seng la ka jong, la bun ba kiba na ka kynhun jong nga kiba la ïoh rung, kiba la ïoh leit pule shabar. Te ka long kum u mawjam ïa kiei kiei kiba kham ha khlieh.